kumni wong try lada nga khankop iga baneng banom don slapt lomni lada nga pha yu puit pan bamdu ikari lada nga pha iga yap klam hapeng ibriu jonga lani lada nga pha iga yap klam hapeng ibriu jonga wong try ar chronicle galanong ga ban nyau ga dekhat ga khat lai lada nga pha iga yap klam hapeng ibriu jonga wong try Belai Ukraine hang ni kita kapang padang gede lada utrai bu ikani kektien kani ka lada gani kektien ika bamino ani ke ket gijeng snai ga jong belai bar gede ke ket ka burom ga bakrau lada gani kektien padang ya ga bau belai bu kom kapang padang ha ki briu ga jong lada gani kektien ban pha rai ki briu lada gani kektien bau belai ai shwa ban shimrai aladi Buruai hagi briu bagian shimrai Ubo ekektin lada Ki briu jonga Yagi balakot Dagi kersenga jonga kin penret yaladi Balada ki briu jonga Yagi balakot Dagi kersenga jonga kin penret yaladi But Kin wa Dagi kemat jonga utrai Kin duai But kin paino Nikilanti baman jongki Dengan sengau na beneng Bat ngan ma piki pop jongki bat ngan penkia eka rui jongki bat ki khmat jonga kin pet bet ki skor jonga kin snap aga jing duai bikin duai hagen ka jaga kata ga dik tien ga jong blai try jonga bat jongpi wa kran hau solomon sim bastatam yaga bau blai lo bo ga donu jongu ban champagne ki ai baru blai bo par hau lada ya kita yeng ya kau Solomon lapan kentang baru belau bu ikan ikan ketien hak jat benriu Israel buru akan ikan ri jong abat jong pi akan ikan rilum kasih jantia hak beriu ke jong belau Quran apa yang beriu ke jong ya kata kau belau Quran baik hak beriu ke jong nama kita wat hak beriu jong baru buru akan ikan padang benriu buru akan ikan senam arajar arpuway Naga benta gani kektien lada gibriu jonga lada gibriu jonga ubo ha gibriu ke jongu belai maruong lada ngapa eka yap klam habreng gibriu jonga hot ni don gani ka por habreng gani ka pandemic habreng gani ka klam ha gani ka ri began jan bun riu lada ngi ong bagani gani ka klam ublai wong lada ngapa eka yap klam habreng gibriu jonga upai eka reaction ke jong gibriu Usngap ika response ka jong gibriu kumno gibriu ki le kumno gibriu ki shimra ublai usubu tamye ka wei ka ktin berkata kalong lada gibriu jonga kin shimra ban duai ban penret yaladi ban khma phai khmat shanga ban wa ika khmat ka jonga umutra balada kin phai no nekalenti baman jongki tingan sngau na banai tingan ma iki pop jongki ngan pan khia ika ri jongki Bagi khmat jonga gin pai ki skor jonga gin shap skor gin snap ki jing duai bagi ut bagi yam bagi pai shanga rei lada snap ubu it ka kien rei ka de khot ba khat khandai gong rei lada kin lan det no nanga lada gin pai no nanga kin lan det no nanga ti nga ngan kan tait no yaki ngan rat no yaki nadu tan rai jonga ne ka ri ka bangala ai haki yong trai snap ka jing snutrim ya ka ktien ka ba em ka ba dan bor ka ba mino ne ka shentur ka jong blai la dangi nyau ki ktien jo ka jing gar khu ka jong blai la dangi pai tang ka wai ka liang jo ka jing gar khu ka jing pen khia ka jing snai ka jing map ai ka jong blai u blai u bu ya ka lada bagan chia ka jing gar khu ka jing pen khia ka jing panem ka jing map ai ka jing snu snai ka wan ka ktien lada balada ki briu jonga ki kan tight no yanga nrei la dikin pai din la dikin paio landat no nanga bat ki ino no ki ain ge jonga utrai de ngan rat no yaki nadu tun rai na kan ka ri ka bangla ai haki bat ya kan ka ying snap ya kan ka sur ga jong utrai bat ya kan ka ying ya ka bangla pen kan tang
Haga kerteng ga jonga utrai ga dikot ga barpo day manga ba kren nganga long da ga sur sawa tung utrai reido utrai ba kren kani ga ktien ga jong blai ga kren haga jaj ben riu Israel ga kren haga ni ga rilum kasi janja ga kren haga lingdo haga sim haga nong sanshar ga kren kam tam haga briu ga jong blai ga kren au sim Solomon haga jaj ben riu ga lingdo haga ni ga por rei lada gi briu jonga ngabong lada Borong ya kani ke ying ya ka bang lapan kentang hage kerteng ga jonga ngan kentait no ya kana khmat jonga ong utrai ngap lok bayi ya jeng snu trim jeng snu sirkai ka jeng snu ma ka de ka ktien ga ba em ga badan bor ga jong blai wongan kentait no ya de ka ying ga ba kentang ya ga ba lapan kentang ga kerteng ga jonga bad wong ru kani ka ktien bad baro bagi briu way po way ubadaya lenti na kani kayi oria kan shi bat kan ya kran bat kan ya kan no ben ya kani kayi bat kan khat ka ba arpo way bat arpo arwong bat kan kayi ka ba jrong ya ka ba latei ya kan kayi ka ba jrong katne ka ba latei way po way ubadaya lenti nang niun ya kan de threat ong utrai oria kan de threat pon ya kali balai ba utrai ubau belai ula le katni ya kani ka ri ya kani ka jaka bat ya kani ka ying ke kin ya thu haki bat kin ya ong namar bagila lendet no yo try ubau belai jongki namar bagila lendet no yo try ubau belai jongki ke kum tau try ubau belai jongki ula walam haki ya kani ka jing sniu baro halor jongki Te utrai wo blai lo walam ke jingsniu baro halor jongki halor gani ka ying kata ka ying gadai kaya ka temple house Solomon ka temple hagi kon Israel ka temple hagi Jew Gibril ko na shit ka jong blai hagi ni ka rikasi jancha be I jongi ka temple gadai ka ying mani ka jaka ya ka bo blai la pan kantang bagi Gibril ke pan kantang hagi karthang ka be im ka jong blai barmenta ka ni ka sa haga jing lengo barga jing kangdam magani ka ri lom kasi janja jongi ublai wong lada ubo iri kenten parai hagi briu ki jong blai ubo iri kenten parai hagi briu ki jong blai kadai ka mon lai lut ka jong ki briu ban shim ka rai langi dei ban dam langi dei ban penret ong utrai lagi briu jonga gen penret ken tuai ken wat ike kamat jonga ken paino ni kalenti baman kare-kare jingkot ka jong blai ki briu ka jong blai ngiraban kali balai kangdam ki ki mani balai ka jia ka ni ka ri jong I shiklek mat hagari ka bangi imsuk imsain bangi mani lai lu yu blai ka jia kumni hadu ka ni ka ktien kampan perkhat yang abadi pi lok bayi hadu kam dai ka ktien jo ka jing pen kendet yang abadi pi bau blai bu lada ukhat I yang abadi pi kum ki briu ka jong blai Lalu berukran Solomon, berukran ki rengba lengdo harum kran yang iki nong yalam, ki pastor, ki basan, ki father, ki sister, ki nong yalam balang baru akan ki rilum kasi janja bi jongi. Balara ka temple, ka yingching kinya, ka yingching kan show, ka yingching ai, ngo yo blai, ka jing money ban wat yo blai, bara ki ying money ka bangi te, ka ying ka drong ka ki ying money jongi, ongu try. Ki breu way yai like nang ta ki genja ben reu kenya kenshi kenya keno ben bat kenya kali kenya kende threat balai try ule kumni ya kenya ka ri bat kenya ka ying bat kenya chuba keno namar bagi breu jong blai kala landet no blai kila phaidi kila ino ikhe an ke ba em ka jong try bat kila kanria na ka ching mani blai ka shisha kila mani blai ka thala ni ublai Ukraina ngi kada ke ching mani blai ka bathala hagani ka ri ka jongi ru ka ja ko ma jai ko Israel kada ke ta ka ba kan shi ka ba kran ben ka bamsap ka kwa bor ka kwa gerdan bar kata ka ba iben para banget ka ba mudui kata ka ba bisni ka ba kir ong try kata ka ba mai ka ba nya ka ba mdon ka jing yesuk hagani ka ri jongi hagi ying ka kentang ke jong blai namar ka tungin perkat ke ni kecin ke jong blai wong lada ki briu jonga ya ke bala khot da ke kerteng ke jonga try wong lada ngapa ya ke yap klam
haga jaj ben riu lade hagi briu jonga bala lagi briu jonga kin tua ya bala khot ka tang jonga get ben ret blai khot yangi ladangi pai show blai ladangi duai ni wat ika khamat ka jong blai te ka ba phai no ani galenti baman jongi baru blai khwa yangi gom kita kinong yalam magani ka ri ka jaj ben riu ban ben ret ban duai ban sha jenit ka ma jong blai ban dem bun bun sngi ban pha sha jenit ban wat ika khamat ka jong thrai phai no ani galenti baman teu blai wongan sngo na benai bat ngan ma igi pop jongki bat ngan pen khia ika ri ga jongki uthrai udang ap ika ka rai na ka banda jong abat jongpi nila ban kenno igi briu nila ban kteu kti para briu nila ban kenno ika sarkar em kam dei ka song ika lengo kti ga jong uthrai ka song ika rai jong abat jongpi kumno bangin phai kti en show blai obo blai wong lada balaranga bat phi ni phai show blai ni jubab ya kata ka lada ka jong blai kadai kata bau blau shimrai kata ka lada ka bau blau parai ya ki breu ka jong u te ka song hanga bar pi abangi rai bengi shim ni kata ka rai kong ka jai ben reu bangi phai show blai kadai ka lada ka laban pengalai ka do nur ka jong blai nagbasniu shagababha nagbabha shagabasniu tam ka song ka rai ubu ka lada pan pa rai ha ki breu ka jong blai bagi kon Israel gelap ya kata nakaway ka pateng benriu sikaway ka pateng benriu bol Solomon bagi jat benriu Israel gelap bagi yoi bagi deka ying pateng la pateng benriu ya ka bau blai la keren bala pen kentang te blai la ratno berkam sa shu umau halor mau jong ka deka jingtai ka deka dampe ka balong ka ying mani ka sa ka ying ja ka bom don briu kabam shong briu kabam long shu ka ying jing kinya ka jong blai log bai yu blai udang ailat yang iban rai shwa ba kai ka bas new tam na ka bas new tam kan wan nau trai ha ka ni ka ri ka jat ben riu u blai u khot i yang i lada to phai kloi lada phi phai lada bi pen ret lada bi duai sha jen et phai wat ka khamat ka jong blai balai u blai wong la bi phai no de galenti ba man jong pi kada ka jing khot i ka jong blai tong in sha skor u blai kren tang ha ki nong yalam u kren ha baro ki briu ka jong blai hagi ke badan ke skor ke samla ke long kimi baro ki briu ka jong blai baru blai khot i jangi ban pen ret ban phai so blai ban duai ban sha jenit ban phai no de galenti ba sniu jong i tang ka ta lat ba u blai un ai biang se si ya ka jing plipat ya ka jing kang naga benda ka ri ka jai ben riu bangin yo biang ya ka jing lai lut ya ka jing money lai lut ya ka maru trai kada ka jing khot i ka jong blai re la dang shim rai de kong wei pat ni kan tai no ya ka jing khot i ka jong blai u blai udang ap khami ka de ka por ha ka de ka snam are jar bhuai blai udang ailat udang ap khami udang ai ka lada Mereka maru Solomon agar ka pateng ben riu hadin jong u bagi kon Israel pateng la pateng ki kan tai bagi kan ria no blai teu blai ule ela ka jong ka kitien upan ap ka lada bagi briu ke ban rai pada bagi briu ke rai bagi shim bakla ka kan ria no blai ki phaidin no blai bagi kan tai no ka han ka bakut ka jong blai te ka ba mani yu blai ka sim ka shisha pada ka sim ka do no ka pen ret ya la dio trai blai ru la shim ya ka rai Bana marga ta ka ying kala sa ka ying ja ka jing penjot ka wan ka ri ka jai ban riu lok ba iswa ka basniu kan wan shobau blain shim rai le se ka snam arajar arbuar ursim ka rai ka basku sirkai ka rai ka kham trim ko malaja hapreng ki kon Israel ko malaja hapreng ka ying ka balatei ya ka ban mani u blai baim la ban chia ka ni ka ri jong aba jong pi u blai man tau dang ab ya ka rai udang bu ka lada breng jongi dongin pai show blai dongin penret tongin IT la di show try blai ker kula dang abar pi bang yo sngawi ka sur dongin wat dongin penret tongin tuai dongin dam la di briu jongai ka bala khot ke ker sang ka jonga utrai kin wa de ka khamat jonga kin penret ken tuai ken pai no ne ken ti paman ngan sngaw na baneng utrai ngan ma pi ki pop jongki utrai ngan pen khia ka ri jongki utrai ublai kwa pen khia ka ri jonga ba jongpi ukwa ban khia ka snong jonga ba jongpi kwa ban ipad ka jing suk ha ka ni ka ri jonga ba jongpi
Toblen kerku bang yo singawili khobor dem hang nor bi duai pai show blai IT show traun trai nga hang ni shimat shing kom ger ri ba jai ban reu blain kala ga ba mot un warra pa de jeng ban khia agar ri tat anda nga bat phi ngin shim ye ga lada jong utrai ban pai show blai blain kerku na ga ban da ka burom ga jong hu amen.